katno kan long kaba itynnad ïa ki jaka ki puta kiba don hapoh ka ri Khasi jong ngi, lada ngi ki Khasi ngi don ïa kata ka mindset lane kata ka jingmut ba ngi dei ban sumar bha ïa ki jaka ki puta lane leh khuid lane phikir bha ïa ki jaka kiba don hapoh kine ki thaiñ jong ngi, bad kiba dei ruh ki jaka kiba la ai kyrpang da U Blei ïa ngi ki paid Khasi hangne hapoh ka ri jong ngi. Hynrei ba bun pat na pdeng ki paid Khasi jong ngi ki dei ki bym sngewthuh bad ki bym maphot bad ki bym madei lane ki bym pynjot beit ïa ki mariang kiba don ha kylleng sawdong jong kane ka ri Khasi jong ngi. Wat la ki la dei ba kane ki jaka kiba itynnad ruh, ki Khasi jong ngi kim ju long ki briew kiba leh khuid lane leh suba bad ki ïaleh beit ban pynjot ban pynjakhlia bad khamtam lei lei ha ki thaiñ Sohra lane ki thaiñ kiba dei ki jaka jngohkai pyrthei. La ong ba ki Khasi jong ngi bunsien ki ju pynjakhlia beit ïa ki jaka kiba itynnad kiba U Blei u la ai kyrpang ïa ngi ki Khasi hangne hapoh sla pyrthei jong ngi. Bad jin lada u British lane u England u sah duh hangne hapoh ka ri Khasi jong ngi, katno ki jaka ki puta hapoh kane ka ri Khasi jong ngi kin long kiba itynnad bad kin long lem kumba long kiwei kiwei ki jaka kiba don hapoh ki ri sepngi hangne hapoh sla pyrthei jong ngi. Hynrei kaba phlap noh pat ka long ba ki British ki mih noh napoh ka ri Khasi jong ngi, bad mynta ki Khasi jong ngi ki la long kum ki dkhar bad ki la lehsih bad pynjakhlia beit ïa ki jaka ki puta, wat la ki dei ba kane ki jaka kiba itynnad ruh kiba don hangne hapoh ka ri jong ngi. Te mynta ngin ïa phai noh pat sha kane ka video, kane ka dei kata ka dewlynnong Mauritius kaba don hajan jong kata ka ri Madagascar bad kaba hap ruh hapoh kata ka dewbah Africa. Kane ka dewlynnong ka pawnam ka dei hadien ba kane ka dewlynnong ka don ïa kata ka um duriaw ha kaba ki phareng bad ki briew ha kylleng sawdong jong ka pyrthei ki la kam ba kane ka dewlynnong ka don ïa kata ka kshaid kaba don shapoh duriaw. Bad ha jingshisha kane kam dei ka kshaid kaba shisha bad ka dei tang ka jingwandur jong ki khyndew lane ki shyiap kiba tuid napoh kata ka dewlynnong bad tuid shapoh trai jong kata ka thliew kaba don hajan jong kata ka duriaw bah jong kata ka dewlynnong. Hynrei ka jingwandur jong kita ki shyiap ka la long thik kum ki kshaid lane ki um kiba tuid shapoh kata ka trai duriaw jong kata ka dewlynnong.